these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Da 1000 ngut mih ki paidbah nongshong shnong jong ka Shella constituency ban pynshoh sha ka Voice of People Party. Ha ka jingïalang paidbah mynnin ka sngi ka 10 tarik ban pynshai halor ka nongrim jong ka Voice of People Party ha Shella constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Shella constituency ki la mih da ki hajar ban wan shim bynta lang ha kane ka jingïalang ban pynshai halor ka nongrim jong ka Voice of People Party. Kumta ka la paw shai ba ki paidbah nongshong shnong ka Shella constituency ki kwah ban rah ïa ka jingkylla hapoh ka constituency, hapoh ka jingïalang jong ka seng Voice of People. Politics ka dei ka dei ba ngi shah teh shah khum ha kata ka jinglong mraw ka jong ngi. Em, ngim long kiba laitluid. Ngi sngewtynnat ba kat shaba ngi leit, ki nongkyrshan, ki briew kiba rai ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party, ki dei ki briew kiba laitluid. Ka jingmut ka jingpyrkhat, ki dei ki briew kibym don kano kano ba ban teh mraw ïa ki. Bad ma phi, ïeng rangbah ban trei shitom ban wanrah ïa ka jingkylla lyngba ka Voice of the People Party ha kane ka constituency, ha kane ka por, ha kylleng kane ka bynta kaba ïeit. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingwan jong phi. Bad kum ka dak jong ka jingmynjur, nga kyrpad ïa phi kiba don hangne, kiba la wan shakhmat ban pynïasoh ïa ka Voice of the People Party. Kum ka dak jong ka jingmynjur hapdeng kane ka session, ïarap ïa ki kti jong phi sha shnong ban pyni ba ngi ngi la rai rangbah. Lada lai sien lai wat, kum ka jingpynsem ïa kata ka shap ban shong ha ka dohnud ka mynsiem, ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi bad ka jong nga. Lai sien lai wat ngin ïa pyrta lang, bud ïa nga nangne. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. Khublei shibun.